Kat nu ngadap da kajing kemen ka crowd ha ka po sajasin bat ya ka ban yo ban ya benta bat pi na ka tin ka jong ublay ka benta ka pangakwa ya ka ban ya samak da jong pi ka long ka bami na kinong but basisha u Chris kajing kali ka long ka kata ka bami na kinong but basisha ki jong Jesu Chris ngini pet bat nga ha ka por na ka shithi sha ki nong Philippi kabal tho na upon kata galong Philippi le nong baat dokat baat ka ong kumno to pin pendap no ya ka jing kemen jonga ba pin yo along ka ju ka jing mut ki badan ka ju ka jing e ki ba shiman sime ki ba ya de jing mut hang na yo i siapang ka jing tho jong apostol Paul sa kinong Philippi kani ka shithi ka ba ulat tho hadin ba ulat kelaba mut bat ula kelalong unong but basisha jong u Jesu Christ. Ngi i yang nakapor upor tho yang nak siti ke jong u de hagata kapor kaba ula shem shisha yo Jesu kum unong pen im jong u kum ta ula tho ya kane ka siti. Bada bangi pet ya kada ka siti ka ba upor tho ngi i ba hakane kada khot nakatin ublay ngi pangkata ka jingmi na kita kinong but basisha jong u Chris bat ngi baunong tho ulong upol baune upol ulapen ya kita ka jinglong ka jong u hadin ba ula kelaba mut hadin ba ula long unong but basisha jong u Jesu Chris ula dan kita ka jinglong ka ba udap da ka jing kemen haba uyo ya ki para bangai hau Chris kidan ya kata ka jing long ka ju ka jing mut ki badan kata ka ju ka jing ki ba shimen sim ki ba ya dei jing mut ngi kata ka jing long ka ba shisha ba upon ubolong uta unong but shisha jong Jesu Chris udap da ka jing kemen u kemen haba uyo baki bangai baki tagi para Kristen ada kita ki para nong but yo Jesu Chris baki dan ya kata ka jinglong ka ju ka jingmut kidan kata ka ju ka jing iwe baki dan ta ka jinglong shimen sim pada trelang pada ai but pada ai men sim lang iwe ha kata ka jing dei baka jinget ha Jesu Chris bat kidan ru kita ki jinglong ki baya dei jingmut kane kade ka ba uta sisha ubriu ubala kelabut shisha ubolong shong nong but shisha hun kwa bagi briu kin mat kata kajing lane kata kajing sa lengo henry u kajing kwa jong kolong bakin dan kajing long kawai kajing lane kata kajing long shibet kata kajing dei iwe pat kajing imnyuki kaman lakasi kum juru kum no on ithu napdeng jong nga jong pi bangilong kinong but basisha Chris Jesu kidak kishin kipen ba u ne kata kanong but basisha jong Jesu Chris kilong ki briu ki badap da ka jingkemen haba ki bagi para bangai haba ki bagi Pakistan haba bagi ta ki para lo kidon ta ka jinglong ka ju ka jingmut kidon ta ka jinglong ki badan ki badap da ka jing kidon ta ka jinglong banyu bagi wepat kidon ta ka jing dei ki bashimen sim bat ki ba dei jingmut kita kan kide ki dak ki saki ki papen pauta sisha lane kata sisha ki long ki nong but pasisha ki jong Jesu Christ para lok be para bangai be tunju ila de kapor tunju yit ila ka jong ka jing im hatu philalong ne em hatu ngilalong ne em sisha kita ki badan kata ka jinglong ban yu la de ban kwa bagi wei pat kin don ha kata ka jinglong ka wei bagi wei pat kin ta ka jing iwe bagi wei kin kata ka jing jan ba ka jing rap iwe la dang don kata ka jinglong ka pen ba da sisha ngilong kinong but ki jong Jesu Christ kinong but basisha ki jong Jesu Christ Henry kita pat ki bom dei kinong but basisha ki jong Jesu Christ ka jinglong ba kidan kalong kim kwa
bandan ka jing ya dei jing mut kim kwa bandan ka ka jing ya i wei kim kwa bandan ka jing ya long ya rap i wei henda ka jing kwa cho kita ki bom dei ki nong put basi sha ki jong Jesus Christ ka long tang ban pen jot tang ban pen pra tang ban pen song thu bakla người y ka ting ka jong ble ka thu ngi ba uta u soitan u wan ya ka ban pen jot pen pra u wan ngi ban tu bat pen yap ru de tak ada kebut syaitan ban penjat ban pra ban bantu ban lute ban penyap kade kebut ke jong syaitan hendra uji su uwan ban a yang ke jing suk ke jing kemen ba ke jing long kawe kata kade ke jing long ke jong Jesus Christ bar kita si syaki babut ya ke dinjat ke jong Jesus Christ bar ki belong si syaki kita ke dong but ke jong Jesus Christ ki im ki long bat ki le kat kumba u Jesus Christ ulalong kan nuksa bar ula im kat baron nang dengan pertai kapaga tinggal jong blay kaya thu hap deng jong apa jong pi lagi sau tu lagi gospel la tu ingi pangajing long gajing im jong Jesus Christ ka bau im ulong bar kumta ja kita si sha ki balong ki nong put ki jong Jesus Christ ka jinglong u Jesus Christ ka jing im ka jinglong bo Jesus Christ ula ya akan ka pertai ka jinglong sngorit ka jinglong penrit bagamta ka doknut ka badap ta ka jing i ka jing isnai bagata ka doknut ka badap ta ka jingnya ma bagata ka jing dap daga ta ka jing isen yaki we pat bat ban le pha yaki kade ka doknut ka jong Jesus Christ balangi long shisha ki nong put jong Jesus Christ ilong kumju kum ba u ulong kum ta parlok ba ye ka kwa ban penken mau ba persong thu ye pi na ka por lada pi long shisha kita ki nong but bat kita ki ba le ye ka mon ka jong Jesus Christ pi dei ban but ye ki din chat bagi senjam ke ba u ubut na ta dau Jesus ong lada pi mon ban but yang to ba yalah ka ding pana kemut ki ai bu Jesus la ya in long mangi bagin but ye kita ki tin ti ya ni jong para lok be para bangai be tu ngin ken mau bat yit yala de lada ngidon kanu ka jinduna kanu ka pamyade ka kum mon ka jong oblay tungin pai ka kane ka por tungin pai ha kane ka klipmat balong try sa sin pat nga kwa ban long nong but si sha jong me ban im ka kum ka mon jong me namar mela pen ip ayanga mela sispa ayanga pa mela pen thama ayanga pat kum ta nga kwa ban le ka kum ka mon ka jong me pan ka bor no try nga ka por oblay un yo pan palai lu ya pi oblay un ka khu lang pai na ji kai balang kot tinga jong oblay tung duai na ka por atra ji su blay kodor ngwana kamat jong me hagane ka khalimat panduai na benta ki ne ki basngap pa skor ka tingo jong me ablay to kur khu ki to sumar ki to yadai ki to ai bor ki bakin la pan sngo thu shai ba ka baki im man la ka singi try kin wan man pai kamat shame ban pai ya kata ka jingmut perkhat ka jong ki pan ka bor na me ablay jonga bakin yo long shisha kita ki khun ki jong me ki ba long shisha kita ki dong put pa shisha jong me try nadu ka jinglong ka jing im jong ki ka tin ka thli bagi kren ban paru ki benta ha ka jing im jong ki long shisha kita ki dong put pa shisha jong me try ai bor ki try ya rap ki ablay jonga try bar ngai scam try men le ki kamba ka jing jong ki try ba ngadu wairu no ka nu ka bi asko ting ka jong me try kin penbaik ialah kajong jing im kin pai kin yit ila de kin tenju ila de pat kanu bagi song thu bagi dona try kin pai shame bagi khot karpat me bat me try men ngau yaki bagi khot karpat ha kar teng kajong chi su try blay nga ai ngu ya me melong blay badap de jing i bas ngau yaki malaka por ha bagi khot karpat ya me mem ju kan tat try da blay men ngau sen ai ru yaki ne ki bagi ngau ne ka jing khot karpat kajong ki to pen khia yaki palai lu yaki pchet bor yaki try ngadu wai ba nga khot karpat kertai ke jong chisu ba ko try hang no no ba ki don try play kin pai shame kin pen ko ngo ya me ba kin le ka mon jong me ha kertai ke jong chisu nga duai nge pan kin e paro amen but amen u blame ko ya pi paro